Yakni benta jongga kubor la wanra spi daga fatafat online shopping store. Uba Prastun Tinsong Menteri Rangba Benrap ke Sarkar Jalau la kerpat ikiseng bhalang bansya ke Sarkar Banwanra nong bela bar jala namar ki banwan kinlong tang kendiat ngun. Habai kren bagi nong thok khobor uba Tinsong ulo ong baka Sarkar klasya banwani ki nong bela tang hakitugi kam ki bagi trai jala kim pala bantrei om dei banwanra habaro ki jat kam. Ngatrai ki bepli ki seng bhalang ki don bah ka concern ya ka jing jia ka jing wan uni kunyang jing pang kum mangi don mangi na ka sorkaru ki don ka ju ka concern ka jing sngokia ka ba ngiyer kat namar balai safety is more important than anything else leka wei ka bangakwa ban pensyai ke darah ni bangi na ka government ni sim ya ka decision ngala ong ya pi nga penut kami tin highly skilled kabamut ki technician ki operators ki briu jongi ki briu ki kun samla jongi kim pat yo i ka training lani kim pat la ban handle ki bukum kini ki kam mentapin ong hapo hospital let's say u operator ya ka ultrasound kum ki ultrasound lani ketuka MRI long hak bakadu ngim ban se ban requisition temporarily nambar jong ke jelah. But ia kata ke responsibility jong kitu ki employer, pin ong ki private hospital, pin ong ki contractor, pin ong ki company ki beper ngangit scam ki deban sutu bai kata. Bangiru angisha ngikwa ba ki brio la jong jongi kinlet iki lain ki beper khnang ba haka bakadu ngin long self reliance ngin la ban ong ba mentala biak pidon kam pilot lu ngila don lujong pidon kam ki technician kamu ngila don lujong tingim don kam syu ia kaman pawa nabar den reng ong pi at this juncture balai bangi ngi sachim kia bangi ong bangi banse ya kaban ai ke special permission kolong tang ya ki bakum kita ki ba 4 don ki briu jongi ki bampat la ban trail namar komo pi ki kam ki bangi don kam ban penyan no sya prang ni ki jing trail kam ngam tharai ngin kwa ban sakut ki surok ngam tharai ngin kwa ban sakut ke hospital ngam tharai ngin don kam ban sakut ki machinery ki beper namar bakan ni ka contribute na kabenta ka roi ka par jong ke jelam ikla jong i barok away tengang ong pi na kalian ke sorka ngi skung thu ya ka concern jong ki seng balang bat ngi burom ru ya ke jing long concern jongki tenrei hakaju kapor ngakwa ban ong ba kamut ban ong bangin plat lai lu ya kini ki liberals na ngim ong habawat mentai ki interstate movement ngim patsya bat kabaan ong pi ki liberals ngim patsya rei don kini ki judge specialized job ki baki jongi kim patla ngingi kren de ya ita ibentang namar bakinum sofar ki jongi bat nginem yap mangi ki badon hapo kejelah kata kadi ka bangakwa ban pensai bangim dei ban sutu bakla kamut ban ong bangin wan ra lut ki kata ki liberals brokoj namar ki blalai thai nang nei lang no ki liberals umdunai ka kharlai hajar ngatheng lai thu pi ka dos ni umdunai ka kharlai hajar kamut ban ong bangin wan ra biangi kita namar ki babon kitu ki dei ki kam labor be ki balong ujongir ulang dan rengo ong pi yakin ki specialized job ki ba ngitip tikna ba bangin ap hadu arsnem kam la along ngin ap hadu sisnem lu kam la along tengim ban se ban requisition ngapun kam jai gitin ngi requisition temporarily la deng la don pada klejong balai ngim pendon kam da kilajong te ka banga kerpat lemba jong pi kolong ba ki kun kiseng balang kinong yalam jo kiseng balang ba be ngau bah wat ngau thu baklai kani ngiru na sorkan ngi ngau thu bahai kani bat kum mga ong pi wat mangir ngim kwa arisya ban wan yalam yaki den rei ka protokol ka belong strict hadu kata-kata yakini namar bangiru ngiting yo kidei penban ki karir jong uniu covid-19 kambut ban ong ban blindly bangin pediang ikin rei ngau pi ki protocols ki babun ba hakaba ka health department kala de book lepa in place shwa bikin wan bat ndei tangkata ru kamkut tangata ki haban penbiang ki kot ki sla thik pathik nadong shadong then only
kila banwan sya kajela kajong.